Kashithi kabaningkong u Petros, kalenong kabaningkong. U Petros, u apostol u Jesus Christ, hagi sochnong jong gajing penwer ha Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia, pat Bithynia. Kibala jid kat bakum gajing tip lepau belai pa, ha gajing penkhoj u mensim, ya gajing kongu, bari gajing senrai kasna mu Jesus Christ. Gajing ayai hapi pat gajing sok to kenang roy. Kajing kerku yo blay badi ukpa u Jesus Christ ubu trai jongi ubakat bakum kajing isnei ka bakrau jongu ulapen kha arsi nyangi sya kajing kermen ka baim da kajing penmi pat u Jesus Christ nagi bayap sya kajing yo kenti ka bampot bat ka bambet tengit bat ka bam sepno ya ka bala ri hagi beneng khnang yapi ya ki bala sumar da ka boru blay da kajinget khnang ya kajing penem ya ka bala kre pan pau hakaya kabakadu hakaba pia snowman la menta khandiat por la da don kam la pen snowsi ya piru hakiba bon jat kijing tenju khnang bakata kaba prang ye ga jinget jongpi kaba kham kordor ye ga ksiar kaba jotno la prang ru ya ka daga ding onyo shem ya ka haka jing ya ro bat ka buram baka jing long buram haka jing pen pa u Jesus Christ Yauba haba om yo iru pi hauba la pim yo I menta henry pinget pia snowman daga jingkemen kabam laong bat kabadap daga buram daga bapdiang ya ka jingkot ka jinget jongpi ka jingpenem gen ya ka mensem jongpi shaphang ka diga jingpenem kino yo thulupa kilaya wat bat kilayet pha biang ru kibalaya thulupa shaphang ka daga jingai ka banwan hapi Kidayet bha ya kano lani ya kabakumno kaporo mensimu Kris ubahaki ula jupen habau ya thulupa ya kita kijing sha Kris pat kita ki borom ki babut yaki haki balapan pau ba om hakihi henry happy bagi lapan tray ya kita ki ya ki balaya lap menta happy da kita ki balaya thu khana ba bha happy da om mensim bakot yo bala pha na beneng hakita ki ru ki angel ki kwa pandem jungo nabakumta habala panpo no ya kasingkai ke jingmut jongpi tolong ki bakhanar gar patopin yai kermen janai ya kata jingai ya ka ba onwan lam happy haka jing penpau Jesus Christ kum ki khun ke jing ko ngu ki pen srim ringkat yaledi bagi ti jing ko abrai ba menchua haka ta jing bam tep jongpi henry kumbau tau bala khot ya pi ulong ba khoj tolong mapiru kibakot haga jinglong jingem baro nabala tho tolong pi kibakot namar banga ngalong bakot barhaba pi khot ukpa yauta uba klem nyau shiliang khmat ubishar kat bakum ka jingle jong uwei pu wei baro to penlet ya ka por shong basa jong pi haga jing shepti haba pi tep ba om de ki ki basep kum ka rupa lani ka ksiar bala sius pa ip nakata ka jinglong jingem bathala jong pi ya ka bala IT pateng la pateng neki kepa handai ka snam ba kordor kum ka jong khun lang rot ba klem pop bat ba klem thobria ka jong kresken yo bala thmu lupa nadu bampat seng nong rem ya ka prthai handai la pen mi pau ya u hakini ki ya ki ba khaddu naka banta jong pi ki ba ngai da u hau blai ubala penmi pat u naki bayap bat ubala ai ka buram hau bakum ta kata ka jinget jongpi bat ka jingkermen genyo long hau blai haba pila pen khoj ik men sim jongpi haga ba ko ngu ya ka jing shisha do men sim ya ka ban ya para banget klemar sap to pinda ya shithem paralok hi nadu ka do not habala pen kha arsin ya pi om na usumbai ba sep henry ubam sep daga ktino blay kaba im daga bayaysa nabaka do baro kakumu plang bat kaburom jongka baro kakumu sentiu plang utau plang uyap rengkyang baru tau sentiu jong u hab no hande kita ktino try kayaysa bom jukut tekani kalong kata ktien ya kabalai thu khana babha happy